Ladan kata kacincia kawai ka sinong ladan kawai ka long ying kabadan tang kawai ka kun kentei jongki kane ka kun kentei jongki kadan kacimpang so haka kepo anda habat lalit sim dawai na kawai ka hospital hakata kanong ba kabaciai na ka sinong jongki ki doktor kisam pakata ka kena kadan mau hak kalai jongka hakata kacuk kanong ba badan kata ka hospital ladan kawai kalong ying kabarus pa hado kata-kata kalong kiwai na kibriu kabarus pa tam kata kanong ba kitaru kadan tam kawai ka kun kentai jongki kata ka kun kentai jongki kadan ka cimpang ki doktor ki ong boklai jongka ulasni dia mentang ni sengap ka ke bancia kita kirus pa kila kuslai na benta ka kun jongki ki doktor kila ong dan latsyu ban sumar latang ada giyo pembujuli ya ka da wei pat uklai kita kibri ke badan kaspa ka hajar tangba kisngau tho menta kin sadu e ka kun kentai ba marwai jongki kila kuslai kumno ban wat jing rap e ka kun jongki kila kali na kita ki doktor hatu lakmu doktor ban yo da wei pat uklai ki doktor ki ang kalong ka berjenjar ban yo nalor pakani ka kun jong phi khulai jong ka baro arteli ulas new uta ruspa ulas tang thong ye ki dak bisa pakin penyo yo khulai ula kular unai prak lor la dak yara pan penyo yo to khulai la benta ka kun jong uta ki doktor ki long kata ki ha penyakren bat kira punya ya kata ka hospital te kilai kenduk lang hangta kita ki doktor bat uta ono punya ya kata ka hospital uta ono penya ya ka hospital ula ong ban penyo kat ya ukulai tidan kam si phau kulur ula ong uta urus paru la mencur ula ong kat ka ba pimpan ngan ai tang ba pinya rap ka kun jonga te hadin kata wei na kita ki doktor ula ong ya kata ngin sa ajin tip ya pi kile no ngin saya pet ya kan kata ya ban sawan kani kalau ying ke mana nok kendong kalau ada sim dawai na kata kacu ni ke hospital kita ki doktor tak syue i kata kena kilai keren hangta na ini kena ngin ya bucili ya ka kun jong utu baruspa kumta kila ka tes ya kata kena makan ya biang na iya mukulai jongka bar ka kun jong utu baruspa haba kila dable ka tes isyam batek kala ya dai kumta kila khod ya kami jong ita kena kila ong pet shani ka kun jong phi ka don mau hau khalai jongka ngim la shu ban sumaryaka dak ba phadi dawayaka ihab ban shupui no yaka bapli ka kami jong kata khana pom tibai ai ka jengbut sniu jong kita ki doktor hangta kala ong to doktor ka ba phia ong tang ba ngaduna bisa phio kam dap doktor ban sumba ai shwaya ka tang ki dawai ba kandi em na ong kita ki doktor ihab ban pu yaka wat kuslai ka don kalan siarap na benta jongpi siu ka ba phila ka bom dap om lele kakami jong kata khana ha ka jing langdu kala kamen ban yo sngo ba kita ki doktor kila ban yarap yaka komta kila pha yaka banwan hadin laisi komta kila ai swaya ka tang udawai ba kandi komta kila ai ting tip yo ka ruspa banwan mi sakata hospital komta kila ada penyakren bat kila mencur hangta hadin laisi ka kami jong kata ka kunong kendong kila wan sa hospital ban pak sumare ka kun jongki ka kun jong uta baruspa kladon lupa hangta sisngi shua bagan wan kata ka kun jong kata kanong kendong ki doktor hata por kila bun kam ban penkre na benta kata kakam hadin ba kila dab ban yasanya ki kot kisla kila dab ban penbiang ni gitar gitar kila ra ya kita kena bara angot ban rung sa kata kakam rapu kikme kikpa jong ka kun nong kendong kidang ap ya ka kun jongki kikmen ba kilayo ban sumari ka kun jongki ka cingkermen ba kan lai no na ka jing su jingthar kila ap hangta ladon kumbasan kenta ka kun jongki kapat mi nang ta na jaga ba sumari ka kila sngo lungo balai ken kislam kita ki doktor ban sumari ka kun jongki kila bersang man kili na ta security ba ap hangta ulo om padam hadin prakenta kila ap ki asing tip syaki bakun jangki telat palat telat place nam ara ya ka sa ICU bat ka kun jong uta barus paru ara lang ya ka sa ICU kai ka bala chiai kani ka kena bapli ka kun nong pendong hadin sebau kenta bakla simno yo kulai jangka baba
kila say bet kila tap do kulai bisni ya ka kala klan no ka kami bet ukpa sangka bet apistam lano ban ya I ban pe no I ka kun kim tip ka ai ba jai ka kun jaki hade nang ta kita ki doktor kala khat ki ban ya kran ki ang pasngoi ai hade ka cing persang sangi ban sumar ya ka khana kala klan no ka kami ma snyo sngowi kata kala lanyar hang ta kumo kumta doktor ka bomla panlong ka khun chonga ka dantang umau ha ukla kumno kan khlan no kumta ki doktor kila bataya ka bakla place nam pala ka kami ka bom tip ai ka bala chia ka ha pan hun ba ban ngai ya ki thu ki doktor kumta kila kan ket ya ka met ka khun chong ki salas nang ka khun chong barus pa ar so kan ta kala thia ICU kam kendit benreu ki doktor kila persang mon sumaria ka pakan kendet menriu ndrai kimla haden arsingi karu kla klan kita ki doktor kila ngosik thang hangta nginle kumno kila kran paramaki kapisa ngila depsim ndrai kacing sumar sangi kamlang ka bacap kawai na kita ki doktor kila phet nangta kila let baniam sekendang uta urus pa ola kwa palat panyo ino e ka khun jong u walet ban kili na kawai na kinong tre ka khun changa kalong kumno hamar kata ka po lawan mi kata ka doktor ka basumar lang hangta layam ka ong ka khun chang phiru kala khlan no kumta akum batit uternam na ka khli chang ulayam hangta ong si phoklor ngala da ban ai phimla mo ban sumar bhai ka khun changa lotom ula bitar hangta ya kita ki doktor kawai na ki lakhat ale ba angin ya karan sakatai ka kamera haba kila edan lang hangta awai na pedang jangki kala ong ngila ba klasi pun an ngila le kapok ka ba khrau ya uble nimut ba ka ching em changi kibreu ngila se bania bu chili bat pisa em nyamna kala ong ka ching em changi kibreu ka syang tang ha uble batip ngila le ka bom dai na penyap ya ka ba pli ka to ka khana tang na ka banta ka pisa baro kila yam hangta uta urus paru los tho ba ula bakla ulale ka bom dai kumta baro hangta kila daptang ka ching babi sudah kila twai ya ublei ba ublei unma beki wat lada idan sibon ka spa khaja ndai ka ching em jangi ngimla ban the dak pisa ka ching em ka ching yap jangi ka shang hakaman ublei kacing itu khana kla kot te perlok ke blai sibon ba fil asngap ikan kacing itu khana tela da pis ngau tenat so bhaban ya rap subscribe like comment share ke blai sibon ublai kur khu ye pi baro